ngai ngo eu play bat ngai ke play pi baro ha kerteng ke batyang tam ke jong u Jesu te ha ke di video nganam ai kak tin ke jong u play han rei ngadon katu kat ne bangan pensyai halor jong kitu ki pa pon bha ki bangala yos ngau dala ka jong ka skor balasya syukor ya pi bat lasya penbet ya pi bat lasya yalam bakla ya pi bat lasya hikai bakla ya pi la pen thame ki jing mut ki jing perkhat ki jong pi bat pi ru pi la shunget bet klam dat tip ya ka jing shisha han renga kwa ban ya tho ya pi ya ka jing shisha bat ka e ka jing shisha kalong ba nap deng jong pi ki balay kenduk bat nga markmat pi ong ba nga hap ban let ayo ne vaccine na mar nga ladat ban ai shisien te ki ong hana ba lada ladat ai shisien hap ban pendap hado ban dadap bat lada ngim pendap kala ban keta ya ka koit ke kia han renga kwa ban ong ye pi ba kam shem long kumta kam long kumta ngan ya tho ye pi ba lada la shu pen bor ye pi ban ai ya uni vaccine ngan ong ye pi lada phim kwa shu ban ai kan om lele henry lada pi ai kata kan kata ya ka kwat ke kya ka jong pi kumba pi tip hi u brio haba ula di dawai palat ka don ka jing kata ya ka kwat ke kya ka don ka jing kata ka long bi ka met ka jong ngi na mala da ngila di dawai palat om dei re ba phinam di sho kan kata ka de tang ka jing sha pen bet ya pi namar kata la da don nap deng jong pi la da ban ayu ne vaccine bat phim kwa sho ban ai ngo ong ye pi wat nom shep tieng ya kita ki ba wan ban hi kai bak la ye pi ban penting ye pi ba la da la dep ai shi sien pi ha ban ai ting ong ye pi wat nom shep tieng namar kan om lele la da phin om ai sho namar kata balenga kuntu ya pi baro ki khon jong kari bangin long kita ki baya telil lang ko wei bat kita ki bala dep ban ai vaccine bat ki bom pat dep ru ban ai ngini telil lang ko wei bangin yang banyele persya ya ka sorkar bat ladangi ya telil lang ko wei kamut kan don ka jingkur khu ya ka lawei ka jong pi baro ki bala dep ban ai ru khnang ba ka sorkar kanom la shu ban pen bor ya pi la dep ai hi sin la ne la dep ai ar sin kemot kam lele la ne laisen ru te herre la da pi yeng manya telilang bat kita baro ki bom kwa ban sha le don bor ha ka sorkar ka bamut da ka jinya telilang ka jongi ka ne ken kan wan ra e ka jingjob yangi pat khamba ngala kren ba ngi kum ki nong chong snong la ne ngi kum ki khon jong kari haba kane ka team jong ka AIM haba kap penbena bandon ye kene ka jingya lang ha kano ka snong to ngine shim khia haba kawan ha kata ka snong ngam do ong e ba phinya let chakwe pat ka snong kho oi ki badon por kila ban len han re kita ki bom don ye ko por kamot kam lele lada kim la ban let han re haba kawan khnang kawan kerpang kawan hadu hasnong jong pi ngo ong ye pi to ngine burom iwe pat ngine plat ye ko por ba ngine snok tilang pat da ka bangi toj lang ngia teli lang bat nge yang persya man pa ne ka hok ka jongi na ka sorkar ru kan sapet khmat changi bat ngin se yo ken ye ka jingjob te han re lada mangi pat yem shemlong ki baya teli te hangno kata ka jingjob namar uwe arngut shipau arpongut nginam la ban yo ye ka jingjob henry lada baro ngia don ye ko wei ke jinga teli kata ken kala ban wan ra ye ka jingkur khu te tangi ni kintin iba khendiat iba ngakwa ban pensyai ya pi kiba la det ban ai vaccine lada phim kwa sho ban ai wat nom shepte kembang ala yos ngau dala ka jong ka skor te wat nom shepte kan om lele pat baro hi kiba la det ban ai kibam pat det ban ai tong ni snok tilang nak ka benta ka jing bha jong kari te nak ka benta ka buram ka jong play ya ro utrai pato play un yo ban kur khu yi philang baro